Mynta ka sngi Balang ka 24 tarik u Jylliew, ki nongpynïaid jong ka Kyrsiew Pynroi Agro Farming Development Organization ka la sdang ïa ka program ba kyrpang ha Rambrai ban ai jinghikai pyntbit ïa ki nongrep ha kiba bun ki kam kum ka rep ka riang, ri jingri, pynmih sboh bad jingbam na ka bynta ki jingri jingdup bad kiwei kiwei. Ha katei ka sngi, shuwa ban sdang ïa ka jingai jinghikai, la pynlong ïa ka jingïalang ba lyngkot ha Saint John Bosco Hall ha Nongkroh Rambrai, ha kaba la pynïaid da ka manager jong katei, ka Kong Gaby Jones Lyngdoh Marshillong, ka nongleit jong ka jaka pynmih jingbam ïa ki jingri kaba don ha bor Sohsan. Ha kajuh ka por, la ïoh ïa ka jingpynshai na u Bah Bonnie Kharbani, u nongseng jong ka organization. Hadien ka jingpynshai jong u Bah Bonnie, la ïoh ïa ka jingkren na u Bah P Kharmawlong, Sub Divisional Officer jong ka Meghalaya State Skill Development Society, bad khatduh eh la ïoh ïa ka jingkren na i Bah R G Momin, MLA ka Rambrai Jyrngam Constituency, uba long u kongsan. Ki la pynmyntoi ïa ki ym tang ha kaba ki ïoh ïa ki kam ban trei da la ki jong ki kti, ban trei ha ki kam la jong kaba ngi tip ba ktien nongwei kita ki self employment. Te ngi sngewkmen ruh ba ngi la ban bthah sha kiba bun ki jylla jong ka jingri India, shabar ri ruh kumjuh na ka bynta ba kin ïoh ki kam kiba bit kiba biang. Te nga tharai phi ïohi ruh ha kiba kumno ha kine ki bnai ba la dep, ngi la ïoh ban pynlong ïa ki recruitment drive kiba pher bapher hapoh ka jylla hi baroh kawei, ban ïohi ba kiba bun ki khun samla ki la ïoh ban shim bynta, bad bun na pdeng jong ki ruh ngi la ïoh ban bthah shabar jong ka jylla na ka bynta ki placement kiba pher bapher. Te nga ngeit ba kane ruh kan long ka jingplie ka jingmut jingpyrkhat na ka bynta kine ki khynnah skul kiba ïeit jong ngi, ha kaba ynda la dep ka jingpule jong ki, lehse kiba bun kin don na pdeng jong phi kiba pynshem ba ym don shuh ki lad ki lynti ba phin nang bteng ban pyndep ki jingpule ki jong phi, bad lehse kin sa wad ki lad ki lynti na ka bynta ban ïoh ki kam ki jam kiba bit kiba biang. Ka office lane ka Meghalaya State Skill Development Society ka plie ka lad ka lynti na ka bynta jong phi khnang ba phin ïoh ki jinghikai kiba kum kine. Kumba ngan shu ïathuh ïa phi ba ka jingthmu kaba ha khmat jong ngi ka office ka long ba ki target group lane kita ki nongïoh jingmyntoi na kine ki skill training kiba ngi ai, kine ki khun samla kiba la pep noh shiteng ïa ki skul ki jong ki, kito kiba ym lah shuh ban pyndep ki jingpule, bad kiwei pat ruh kiba long ki longkmie ki longkpa, ki long ki kynthei kiba wan na ki longïing longsem kiba duna ka ïew ka kot, bad kumta ter ter ha kaba ki shem jingeh kumno ban kamai ban ïoh ka kam ka jam kaba bit kaba biang na ka bynta jong ki. Te namar kata nga sngew ban kyntu ïa phi ba phin shim ïa kane ka lad ka kabu ba phi lah ban ïoh ïa ei nangne shakhmat, ban long ka jingkyrkhu na ka bynta jong phi shiphet ka ïing ka sem, ka imlang sahlang, ka dong ka thaiñ, ka jylla hi baroh kawei, mo. Te nga sngewkmen ruh ba hapoh jong ka district mynta ka snem ngi ïoh target kumba 3000 tam ïa ba ngi hap ban ai jinghikai kiba kum kine na ka bynta ki nongshong shnong jong ngi. Te ka jinghikai kam dei eh kaba dei na ka bynta kine ki farm sector lane ki agricultural sector, na kaba ngi hap ban hikai tang ïa ki kam dep kam dep, ki kam ri jingri kumta ter ter. Te ngi Agro Farming Development Organization, kaba ngi ong lyngkot PADO. Ngi la seng ïa kane ha u 2018. Bad naba ngi don katto katne ki program jong ka sorkar, kaba la khot ba 2018, ngi la pyrshang ban submit ïa ki application ki jong ngi. Te ngi la lah ban sa katto katne ki kam ha kaba ngi leh ïa ka production, ha kaba ngi pynmih ïa ki jingbam mrad. Hangtei hapoh Sohsat. Ma sa kumno pyntip ïa phi, kum ka jingpyntip ïa phi, ba ngi la sdang ïa kane ka organization ngi, ka production unit, hangtei hapoh Mawrap Sohsat, ha kaba la saw snem ngi la pynmih ïa u jingbam bakha, ha kaba ngi ai ïa ki nongrep, ïa ki nongri bakha, bad khamtam haba ka donkam ka sorkar ban ai ïa kito ki beneficiaries ba ïoh scheme. Bad mynta shi snem ngi la sdang ban pynmih ruh ïa u jingbam sniang. Jingbam sniang uba biang bha, khamtam ïa ki niang kiba rai khoh, ïa ki niang kiba ïoh ba biang bha. Kata ka dei ka kam jong ngi ba ngi pynmih hangtei. Bad mynshem snem hi, lyngba ka jingïarap jong i DC, iba la leh noh, iba kyrpad, te ngi la register, ba ngi la ithuh ïa ngi da ka sorkar, ba la empanel ïa ngi kum kawei ka training partner hapoh West Khasi Hills, ha kaba ngi la, ba mynta ngi sa long kita ki training partner, ki ban ai ki training program ba pher ba pher hapoh West Khasi Hills ka jong ngi. Te kine ka dei ka rynïeng lynti ba lyngkot ka jong ngi. Te khyndiat eh shuwa ba ngin pynkut, te kaei kaba nga kwah ban Shi kyntien la kyntien, khamtam ïa phi ki nongman ïashem bynta ki trainees. Ba kumba nga batai ka sngi, ba haba phi kwah ban ïoh kaei kaei, phin hap duh ruh khyndiat katto katne. Te ka dei tang ka jinglah ba ngin hap aiti kaei kaei, te ngin sa ïoh kaba bha. Te nga ngeit skhem ba ka jingtrei shitom ka jong phi, ka jingïatreilang ka jong ngi, phin sa ïoh kaei kaei sha. Khyndiat nga kwah batai phi ba ka sorkar nangne shakhmat ka don bun kiei kiei ki lad ki lynti ban ïarap. Hynrei lada ki paidbah, lada ki nongshong shnong ngi kim shim ïa ki lad ki lynti kum kine ki sienjam ha kaban training ban pynbit pynbiang sha lade, kan eh ka sorkar ba kan ai ki lad ki lynti. Ba ngi dei bun sien, haba ka sorkar ai ki lad ki lynti ki briew, bun sien ki fail noh, kim poi shaei shaei. Namar balei? Namar kim pat ïoh ïa kata ka training lane kata ka jinghikai kaba trei. Te na kata ka daw ka sorkar ka don ka thong ba shuwa ba kan ai kino ki lad ki lynti, ka ai shuwa ki jinghikai. Khnang ba lada phi leh kata ka kam, kan long kaba seisoh, kaban ïarap ïa ka ïing ka sem ka jong phi, kaban kyrshan ïa ki paralok parajor jong phi. Bad kaba donkam ruh ka long, phi i ka mynta, katba nang mih ki sngi, katno ngut ki khynnah skul kiba pass. Bad ka long kaba eh, kata ki phew hajar ngut ki snem snem ki pass. Hynrei kaba ïa kam sorkar ki khyndiat kiban lait. Te kata ka daw ka sorkar ka pynshlur ïa ngi ki paidbah ba ngin long barabor kiban long kiban ïeng ïa. Mynta la ki bun ha ki skim sorkar ba phin sa tip, ngin sa ai, ngin sa hikai phi ïa kita ki lad ki lynti ka sorkar lada phi la pynleh ka training. Jingkyrkhu jong U Blei la poi. Kumne, jingkyrkhu ka long kum ka spah ba la puri ha ka lyngkha u briew kum la program kata. Blessing of God is like a hidden treasure that a man go and search and find it. Jingkyrkhu la don lypa hangne ha ka ri pyrthei jong ngi, tangba ngi kum briew la jong. Mynshuwa ka por Moses, ka khlem don shuh jingbam, ka hap don jingbam la ne. Mynta tu U Blei la kyrkhu pa ïa ngi ka sap, ka men kum ki jait skim. Ka sap ka dep ïa ngi, tangba ngi hap ba la jong ne. To mynta phi U Blei la kyrkhu pa ïa ngi bun ki sap. Sap, nang ban pule kot, trei kot, nang mathematics, nang grammar, kumta kumta mo. Lada phi nang mathematics phin long engineer. Lada phi nang science phin long doctor. Lada phi khlem nang makna, analyst, nangba bun ki briew nang ban ïa kali, ban shna kali, da bun ki jait, bun ki kynthai embroidery nang, bun ki jait skill sap ton, no? Katkum ka kane, tharai kane, jingkyrkhu la don lypa, tangba ngi hap ba la jong lyngba ka sap jingkyrkhu jong U Blei jong ngi. To na ka liang jong kane, tharai kumno nga la poi national skill person, no? Nga haduh national level la ban poi, haduh state level, haduh North East level, haduh district level, ki la ban poi, skill jong ki la ban poi. Tangba phi la ban pyrkhat, nga ruh khlem poi haduh katta katta, pule putri khlem don, ka sap ruh duna, ka la ban pyrkhat, tangba ïa kaba briew kim lah, U Blei lah, lada phi shaniah U Blei, lada phi ngeit Jisu Khrist mo. Phi pyrkhat nga khlem poi haduh katta katta national level, haduh katta district level, state level nga khlem poi, phi la ban pyrkhat. Tangba phi kum briew la ban pyrkhat. Tangba U Blei jong ngi la ban kyrkhu haduh national level, haduh district level, ong ka.